Kubli pi bro sasisin pat ngapnya song pai pi syakani ke channel ke jongi la slam ngam yo ya por ban pen mi ke video namar nga bun kam bat menta ngawan ban pen i biang pi ya kani ka video haka be dei bat kani ka Aadhaar card hoi bun apring jong pi phila ban shu ot lengba jong kani ka margin bagi ai hang ni bat ban print hakar kom long jong ka card phila ban laminate lani ban le dakawai pide kerkom Henry ke bakam kongsan hakani ke video hi ke bang akwa ban batai pi ke long ba pila ban print ya kani ka Aadhaar card ha ka PVC ti pila GUI ya ke ATM card ti ka ni ka video ke bang apan pi ke long ban print ya kani ka Aadhaar card ha ka rukom long jong ka tu ka ATM card ke ba phi UI la ni ke ba phi dan but Haka juga por hingan ong pi kam dei ka kam ka ba phiaban kthakhle ka kam ka ba phiaban jenjar lada don bun ki breu ki ba wan haka dukan ka jong pi lada phidan dukan lani wat tang ban print ya ka card jong ki bahayeng ru lada don bun teli pin sem jing e ban resize ban le e ki de ki kam ki ba kham long bun jenet janat te shushim ya kan ka action file ka bang IP lengba description hangni kadon ka action file phila ban shu click but run tina ka banta ka jong phi phila ban load shwa ya action file phila ban pe ki we ki video ki ba ngapan i phila ban lam ya ka jing batai hang tu timan ta hang ni phila ban adjust phila ban tan shadyang samon ban pe ya ka rukom long jong ka dur pihak ban le kata namar ba teng kidan ki jai dur ki ba dum palat teng kidan ki jai dur ki ba shai palat tidak pi la ban adjust nang ni ban pen biang tikan long ka dur ka ba itanan but pi shushong ka photoshop kan le ya ka kam ka jong ka tingala batai ya ka photoshop lengba jong ka ni ka action file bakan le ya ka badon kam te pi haban shu execute lani ban run ya kanika program bat ka kan le ya ka baron kam kan mau bahang ni pi shim ya ka PDF file sa play password ha ka photoshop bakan yo ya ka size ka babiang te parlong ngangai scam ba pi yo jimot toy na kan video wat klat ban karshaning ina ka por kubli shibun